Archery Association jong East and West Khasi Hills District ryngkat ke jingiatreilang bat ke Office treikam jong District Sports Officer West Khasi Hills District menta Sngi tarik nailar hajar arkusau kala yo ban Pynlong ya ke Second District Level Archery Competition na ke bynta khynnah Samla kynthei bat shynrang hapoh Madan Shnong Kynshi pyllun kaba hapoh Mawthadraishan C Rd Block. Jingthmu ban Pynlong ya kani ke Lympung siat Khnam kalong komsi bynta ban jit ya kinong ya lekai ki bakham kensai hakarukom siat Khnam bakin yo ban ya bynta hakajing Yakop kabahe jong Jylla ya kabalatip kom ke Meghalaya Games hajar arkusan. Shushu hakani ke Lympung kabashisngi la sakhi ya kajing wan bynta ki Samla kentup khynnah kynthei bat shynrang hakabana kalyang ka association kala yo ru ban sam ya ki Khnam shakinong job daki certificate ryngkat ka trophy. Ngoài nhiều